U Bah Ferdinand Syiemiong uba dei u Acting Syiem barim jong ka Hima Nabo Sohphoh Syiemship ha ka 8 tarik u Naitung 2026 u la pan jingpynshai na ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ka jingpynsangeh treikam noh ïa u kum u Acting Syiem jong ka Hima Nabo Sohphoh Syiemship. Haba kren bad ki nongthoh khubor, u Bah Ferdinand u la pynpaw ka jingsngew lyngngoh ba ka KHADC ka la pynskhem biang ïa u Bah Kawangbor Syiemiong kum u Syiem ba pura jong ka Hima Nabo Sohphoh Syiemship. Katba ma u u dang long kum u Acting Syiem khlem da pyntip ei ei ïa u, ha kaba u la pynpaw ïa ka jinglyngngoh ba ha ka 1 tarik u Naitung 2026, na ka liang u Bah Kawangbor Syiemiong, ha ryngkat ka jingdon lang jong ki pulit jong ka Mawkyrwat Police Station, ki la leit plie ïa ka office jong u Syiem kaba don ha ka shnong Rangblang, South West Khasi Hills District. Katba ma u u dang ïoh ïa ka shithi shah pynsangeh treikam kum u Acting Syiem ha ka 4 tarik u Naitung 2026. Kumjuh ruh ïa ka shithi kaba u la ïoh pdiang na ka KHADC ha ka 26 tarik u Jylliew 2026, la pynsangeh treikam noh ïa u Bah Ferdinand Syiemiong kum u Acting Syiem, hynrei ha ka 29 tarik u Jylliew 2026, u Bah Ferdinand Syiemiong u dang ïoh pdiang pat ïa ka shithi na ka KHADC ban pan ïa ka jingdon ki shnong hapoh ka Hima Nabo Sohphoh Syiemship. Halor kane ka bynta, na ka liang u Bah Ferdinand Syiemiong u la pan jingshai na ka KHADC khnang ba kan tip ïa ka jingshisha. To kaba nyngkong nga sngew ban ai khublei ïa ki social media kiba ïa don ryngkat ha kane ka mutphai sngi ha kane ka 8 tarik. Bad ka kam kaba nga sngew ban ïathuh ha kane ka por ka long ba nga dei u Ferdinand Syiemiong, u khun jong u Wanli Phyrniang bad ka Tubilinta Syiemiong, kaba nga shong nga sah hapoh Rangblang Syiemship, Nabo Sohphoh Syiemship. Ïa kaba nga sngew ban wanrah ïa kane ka khubor ka long ba nga kwah ïa kaba ngan, ka jingsngew lyngngoh ka jong nga ka long ba nga mut ban pan ïa ka jingshai kaba pura na liang ka council, bad ïa kaba nga ïoh ïa kane ka shithi kaba dated ha ka 26 tarik jong u bnai June 2026, kaba dei ka jingpynsangeh treikam jong nga kum u Acting Syiem hapoh ka Hima Nabo Sohphoh. Te hynrei ngam lah ban da pynpaw ïa ka jingai khublei ïa ka jingïatreilang bad ka council ha kine ki 2 snem 6 bnai, ïa ka jingïatrei jong ngi ïa ki kam shnong kam thaw, ïa kaba ka council ruh ka la pdiang ïa kiei kiei kaba ngi la forward ïa ki kot ki sla kaba ka council ka dei ban leh na bynta ki kam kiba wan hapoh ka hima. Bad khamtam ruh nga sngew ban pynpaw ïa ka jingkhublei ïa ki lyngdoh kiba long ki riew rangbah kiba la ïa shim khia na bynta ka jingïatreilang bad nga kum u acting ha kine ki 2 snem kynthih. Te khamtam u secretary uba la im ha ka thoh ka tar, uba la pynlut ïa ka sngi ka nong khlem kano kano ka jingsiew kaba mih na ka hima, hynrei ngi la shu ïatrei da ka mon shibha hapoh ka hima. Namar ka hima ka jong ngi, nga sngew ban kyntu khyndiat ka long ba kam dei kum ka kawei pat ki hima kiba ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba bun lane ki jingmih hapoh ka hima, la ha ki maw, la ha ki ding, lane ki shyiap, lane kiwei kiwei ki jait par. Hynrei ka jingsngew lyngngoh ka jong nga ka long ba nga la ïoh ïa kane ka shithi ïa kaba la pynkut noh ïa ka jingtreikam ka jong nga kum acting Syiem jong ka Hima Nabo Sohphoh. Ngam lah da pynpaw ïa ka jingtrei jong ka District Council na kano ka daw bad kiei ki daw ïa kaba, ïa ka jingshai na liang jong nga ruh ngam ïoh ïa ka jingshai kaba thikna na bynta kine ki kam kaba ka council ka la leh. Hynrei kaba sngew lyngngoh shuh shuh ha nga ka long ba nga ïoh pat sa kawei pat ka shithi na council ïa kaba la dated 29 tarik bnai June 2026, ngan shu pule khyndiat ka long kumne. Ha u Ferdinand Syiemiong, Acting Syiem Nabo Sohphoh Syiemship, ka phang ka kyrteng jong ki shnong kiba don hapoh ka hima elaka jong phi. La phah lang hangne ïa ka format na ka bynta ba phin phah ïa ki kyrteng ki shnong kiba pura kiba hap hapoh ka hima elaka jong phi sha kane ka office ba yn ïoh record shuh shuh, phin pynpoi ïa kine ki kyrteng hapoh u bnai July. Te na kata ka daw nga kum ha kane ka por nga sngew lyngngoh ba la stay order ïa nga ha ka 26 tarik, bad nga la ïoh biang ïa kane ka shithi ha ka 29 tarik, ka long ba nga dang dei u acting Syiem ba ngan lum ngan lang ïa kine ki kyrteng kiba hap hapoh ka hima Nongbah Sohphoh. Te na liang jong nga nga kwah ba ka council ka dei ban ai ïa ka jingshai kaba pura ba ngan ïoh ban tip bad ki nongkitkam jong ka EC jong nga kum u acting Syiem ba kin ïoh ban tip ba ha kano ka lynti bad kiei kaba pynlyngngoh ïa ngi haduh ki lyngdoh, haduh ki u secretary, haduh ki dkhot, ki member EC, ki advisor jong ka EC jong u acting Syiem ki don hapdeng ka jingsngew lyngngoh kaba khraw. Te na liang jong nga kum u acting Syiem nga sngew ban pan ka jingshai na liang ka council. Ïoh lehse don artylli ki council ne don tang kawei ka council, nga kwah ïa ka jingshai kaba pura. Tang kumta nga ai ka burom sha U Blei. Sha jarnguh, khublei ïa phi baroh. Sa kawei shuh shuh ka jingpynsngew lyngngoh ïa nga ka long ba na liang jong nga ïa kane ka order, ïa kane ka jingpynkut ïa ka jingtrei kam ka jong nga, nga la ïoh ha ka kti jong u peon ka long ba la stay ha ka 26 tarik bad nga ïoh ïa kane ka hard copy ka long ha ka 4 tarik na ka kti jong u peon. Te bad na liang ba la plie ïa kane ka office ruh, ka office jong u Syiem Nongbah Sohphoh ka long ba ha ka 1 tarik. Bad ngam ïoh jingtip ei ei lane ka shithi kaba long special na bynta jong u Kawang Bor Syiem uba dei u Syiem jong ka hima Nongbah Sohphoh. Bad ngam shym ïoh ïa ka shithi kaba ban aiti ïa ki kot ki sla lane ïa ki ei ei. Ha ka jingshisha nga ngam kwah ba kan paw kino kino ki dak sniew lane ban shu ot tala lane ban shu ïoh. Hynrei nga kwah ba ngan da aiti ïa u shabi. Hynrei ki kot ki sla baroh ki don beit sha office, hynrei kaba khamtam ïa u shabi. Namar ba ïa kane ka copy nga la ïoh ha ka 4 tarik, hynrei la plie ïa ka office ka long ha u 1 tarik jong u July. Nga ïoh ïa ka shithi, ïa kane ka hard copy, ïa kane ka jingpynkut treikam jong nga ka long ha ka 4 tarik jong July. Te ka long ka pynsngew lyngngoh shuh shuh ïa nga ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te tang ta, praise God.